pop ka syirkai ka pop ka besar. Bagadai ka ni ka pop ka pen kelai ka kerteng, ka pen kelai ka kerdan, ka ni ka pop ka pen kelai. Ya kata ka jinglong chong ubrio. Ya ka ba shisha utrai sngau bha shisha utrai udah snusi ka pen kelalut na kata ka bali sya ka bayong ka ni ka pop ka pen kelaru na kata ka jingim sya ka jingyap. Meno ka sedang ka ni ka pop sedang nadu ka por ka jong Lucifer. Inya keren pat akan ni ka ski ka bamenta sai ka ni ka pop ka besar. Ka pop ka syirkai ka pop ka besar. Bagadai ka ni ka pop ka pen kelai ka kerteng, ka pen kelai ka kerdan, ka ni ka pop ka pen kelai. Ya kata ka jinglong chong ubrio. Bat shua bang akwa ban kren ni ka ketien ngakwa ban ai khublai shua ya pi wei pui baro haga kerteng u Jesus Christ. Ya pi ki badan hang ni ki badan keleng setelah ke perthai bang ada sengongo kemen namar ba pi shashkor ga ketien ga jong blai pi trang ya ga ketien ga jong blai bat ya ka ba pi bot ya ga ketien ga jong blai. Akwa ban ngi fi ngakren ni ka ketien ga jong blai ngakren ni ka jing shisha. Kane ka jing shisha ka plai lut ya pi kan. Na kita ki ki batok ki syukor ki balamler ko mangila kren lightly shwa ini ki pop menengkong mangkatong ala kren chapang kata ka pop jong ka jing pihon ka baar chapang ka pop jong kata ka jing perkhat ka jing khwan tangil di bat ala kren ru ya kata ka pop jong ka jing lamler bat mentagas ngi kren ni ka pop ka basau ya ka ba shisha utrai sngau bha shisha utrai udah snusi Bat ko mengalong yang pinado ke besdang, kene ke pop ke besau, ka pen kelai ya ke kerteng, ka pen kelai ya ke kerdan, ka pen kelalut, na kata ka bali sya ka bayong, kene ke pop ka pen kelaru, na kata ka jingim sya ka jingyap. Tadeng ta, ngakwa ban keren, ya kene ke pop, ha kene ke sengi bamenta. Bat kata kene ke pop, jong ke jingbam ka ungu. Ka pop jong ke jingbam ka ungu, meno la sedang kene ke pop, jong ke jingbam ka ungu, ka sedang nadu ke por ka jong Lucifer. Baga Bible ke tu. Ba Lucifer shwabong yo ika kerteng Lucifer ne syaitan. Uday ulor syai ong ketien ke jong blai. Uday ulor syai uklor uba syai. Ba deng ta ken open sergie mila deru kumu angel jong ke jing syai. Re deishu angel jong ke jing syai. Deishu uta ulor syai ulakala kata ke kerteng na ulor syai sya Lucifer. Ba long ru utau syaitan uksuit temen ong ketien ke jong blai ba namar kan ka pop jong ka jingbom ka ungu ka jong u ka ke bala jahoi ka kerteng ke jong u kala kala bar ka position ke jong u ka kala nagatai ke bahalor do upoi chati chatibian ba om tang kata kala kala long ru haga jaka bo undan haga ta ka buram ke jong blai hana udan ka ta ka jingim u yo pen ban ya ka jingyap namar kata ka ban sawan ka ap ke ka pung ka ding ya u kan kapung ke ding kata ke ding ke bam juklip ya ke bon pun kredit you met labat sengi syaki bam jukut ong ke tien ke jong blai na ke jing pen pau nong ke ba arpau ke dekat ke bashipau tadeng tang kwa ban ong ifi ke ne ke sengi bagani ke pop kawan ra si syaya ke jing song si ya blai ya ke bau blai haban be no ya Lucifer haban be no ya tau lur syai na kata ke jaka ke bau dan ke jaka jong ke jingro ke jaka jong ke jing mani wahaban penhiar usit histibian cha du jok kan ong ketien ke jong blai badeng ta kwa ban ong fi kan ke sngi ke bamenta kan ni ka pop kala don na do nang thi bad uthi u ba pen shoi udan tadeng ta ba ka pop jong ke jing bam ka ngo ka wan ru wat ga yo ban besut ru ka yo ban rung ru wat ha ka khper edan ya ka ba ka im ha ka jaka ba kan ka ngo yu blai kala kum ka ngo no pen ban ya u syaitan badeng ta la pen kalai ke jing im jong ka hagata ke jing suk hagata ke jing kemen hagata ke jing aram joga jing im hapo hak per eden kaban mi nang ta rengkat bu nu tengah jong ka adam kaban mi nagata ke jing shai shaga jing dum nagata ke jing kerku shaga jing tim kapen kalalut teng ong ifi tadeng ta ladangi ngedang don hagata ke pop jong kata ke jing bom kongo kawan ra si shai ke jing tim ke bakraw ke jing im ke jong briu ka babal ka ong i ke ni lalangi puli hagani ke por na ke shiti ke benengkong Petros ni ke lenong ka ba nengkong ni de khot ka ba khat saw ka babel ka ong kum ni kum ki khon ke jing ko ngo ki bom pen seriem rangkat di ba ke jing ko abrai bom menchwa haga jing bom tip jong phi rei kum ba utaw bla khot ifi ulong ba khot to long ba phi ru ki ba khot haga jing long jing im baro na bala tho to long phi ki ba khot nambar manga nga long ba khot ba da ba phi la khot ukpa uta bom nyau shi diang khmat
bishar kat bakum kata ke jingle jong wei pui baro tun penlek lagi por shong basa jong pi ha ka jing shepting ka babal ka ong ya ni ka wei kum ki khon ka jing ko ngo mdei shu kum ki khon ka jing bom ko ngo ndai kum ki khon ka jing ko ngo mdei shu men pensrim le de kita ki jinglong ki baman shwa ki jongi ne kita ki jingle ki baman shwa ki jongi ki balong be ha ka jing bom ko ngo ha ka ta ken ka bo shu sai la bet ha ka ba ile persha bet kawan ke jing sarong kawan kata ke jing sunghe ke jing sungkai badeng ta kawan kata ke jing bam ka ngo badi kita ki brewam ki badan mata ke jing long ka persusi you blai bang duai kan ke por ke bamanta baka ni ke jing long jong jing bam ka ngo kan ni kan phat no na ke jing em ke jong brew baka babal ke thu i kata ba adanga puli ke ni ke por no yon islam pra kan ni ke khot ka ba sa phu nyau ka ong kum ni ke tien ke jong blai Jaru bolong no blay sha skor gi ktin gi jong blay namar ka ta ken phim ye sha skor namar phim long na blay bonu brium sha skor gi ktin gi jong blay ka ngo ye ktin gi jong blay ka daw ko long ba dei na blay mar tang kita gi ba dei na blay kita ken gi sha skor gi ktin gi jong blay ba dei ta ko abang fi ga ni ga sngi ga bamanta la da gi nang don ha ga pop jong ga jing bam ka ngo si sha ka ap ka bashar khai tam ye ga jing im jong ta breu Bagi duai kan ka por ka bamanta. Bagi ni sautli ki pop kim nam dei bandan ha ga jing jong no breu. Pi osngo ni ka tien ha ga ni ka por. Pi osngo ni ka jing kai ga ni ka por. Kam dei ka ba shu charang khata ka ba pi osngo hun rei ka ba blei kwa pen snow ya pi. Bala da pinang don ha ka ta ka jing bam ka ngo ka ba pi sat la ka tien ga jong blei. Pi sat la ki hukum ga jong pi sat la ken ya ka ta ka jing kai ga jong u. Pi sat la te kata ka pen susi you blai kata em ka pen kalai ke jing ke jong pi ka pen kalai ka kerteng ka pen kalai ka kardan kan pen kalaru te na kata ka jing em sha kata ka jing yam na kata ka jing shai sha ka jing dum na kata ka jing kemen sha kata ka jing kordet kan pen kala sha te balai bangin sha yeladi bangin poishata balai bangin pen yeladi ru bangin kwa ye kata ka eki basnio ke jing ke jongi to ai bangin shulong be ki ba ko ngo you try ya kwa ban kran ni kata na ke kitab ka ban kong Samuel no khat san khat ar pu ar ka ong tiu Samuel lo ong utrai sngo ba mo ha ki jing ai ngo thang ba ke jing knya kumba ha ka ba ko ngo ya ti utrai ha khami ka ba ko ngo ka khamba ba ne ke jing knya ba ke skor ya ka khlain ki lang samo namar ke jing le ket ka long kat ka pok ke jing le bertong hi ba ke jing mutlab ka long kat kum ke jing mane blai thau ba ki terap namar ka ta mela kan ta ya ka ti utrai ma uru ula kan ta me da ka belong iem Samuel ukran yu sol ong baka jing ko ngo kala khambon bani ta ki jing kenya baka jing sha skor ke jong me ka tien ke jong blai bani ta ki kling ki lang so mo ke jing le ket ne ke jing le persha yu blai ke jing bom ko ngo ka long ticket kum ka pop jong ke jing le bertong baka ta ke jing le mutlab ke jing le satar ka long kat ke jing mani blai thau ba ki terap ke jing mani ksoi Tadi ta namar fila kan taj ke tien ke jong blai te blai ru kan taj fi na ke jing long siem poi ban ke jing long brau poi ban ke jing yap tadi kata sakat no bo trai keren kada yang itang kata dang ban chupen ko ngo bet yela di ke tien ke jong blai ban chupen ko ngo bi yela di ha u blai ba ngasu tanat ban keren ni kata ong na ka por ada fi pen ko ngo yela di how try usoitan uhaban pendam uhaban pen ko ngo yel di khmat jong pi ka babal ka kren ni kata ladang ngim nang ban ko ngo yel di hau blai usoitan unom la ban ko ngo yingi ki jing e ki jing le ki jing duk ki jing kerdo ki jing ya shem ki jing jungi kanum ko ngo ladang i kwa bakan lek no na ki jing jungi kanum ko ngo da le le ru bangi kwa ban be no ru kanum ko ngo da le le ru kan sakut sa bakan longkom ju shikum ju ha ka jing im ge jungi ka babal ka ong kata bangi puli na ki kitab Jacob kal nong ba sao ka ni da khot ka ba nyau ka ong namar ka ta to da pen ko ngu yela di hau blai dai tu le persha yo soitan te un phat yap no na phi la da phi nang ban pen ko ngu yela di hau blai u soitan un phat yap na phi dai phi le persha yo soitan te u soitan un phat yap phi kamut la da phi le persha yo soitan u soitan un phat yap na phi balai u phat yap na phi ka daw ka long namar ba phin pen ko ngu yela di ha u blai soitan wa ban ko ngoi pi ha tadi kata la da fi kwa ban yo ka bor la da fi kwa ban yo ka ni ka jing pen sle la da fi kwa sha ban yo
ya kan ke ikhtiar na ublay ka dai tang kawai ya ka ba shupen ko ngo ila di ha ktien ga jong blay ya ka ka phinget ya ka ba phi pdiang am to ai ba ka ta ka jinget ba ka ta ka jing pdiang jo phi ka long ka ba don ha ga ktien ga jong blay ra kam ta na ktien ga jong blay wat nget wat pdiang hiru to ai ba fin dan Nongkhryiem na ga ktien ga jong blay dai tau tran ka khui phi kwa ban dwai na kam ta jong phi ha ga ni ka por ka ba menta try ni ka por nga aingo ime ko pa mangi oban kren pa ni ka ktien ga jome ha ga ni ka por sa shi sien ba try ni la kren ni ka pop ko ba sao ka pop jong ga jing bam ka ngo ba try nga da dwai nga da ka khu ba wei bu snow i ka ktien ga jome kin long kin nong ko ngo i ka ktien ga jome ki ba le i ka ktien ga jome ko ki ba penrit ki ba pendam ir di hakmat jome ko try kumba kita men basan ar sangut ha ba ki don ka presence ka jome ki la lot na wat ki ka ta ka pansnget ke jongki kila penrit il di kila pen ko ngo il di ki da mani ki da pendam ba try namar ba ki pendam tedin ka daw try ngi tip ki don habneng tang kita kin ki ba kong eme tang kita kin ki ba nget eme tang kita kin ko try ki ba penrit ki ba pendam il dia khamat jome kita kin don rengkat bat me bang ada duai nge da kerku ni ka ktien ka jome try ada duai ba kan rung shi try sta ki mat pis ki clench ing ko kan rat kata ka jingem ba kan jaman sim ka jongi ko try ba ai ba kan ka ktien ka jome kan long kan Nongkhryiem kan long ka jing ba mingi ka ktien ka jome ko try kan da long ko kan rat try kata ka boring ka duai nge kerku fi wei kan ka por try nang pen khia ka man sim try nang pen khia ka donot ka jong open kia ega met ka part ke jong fi pinang lang ban long ki bre ki be shakri utrai ki be ro utrai ki ba ko ngu ye utrai hala ka smi ban namar fi la ko ngu ye ka kerteng ke jong trai na ka ta ka daw on pen kalaru ye ka kerteng ke jong fi kain habneng bang dua nge de ker khu ye fi kain hallelujah kerteng ke jong jisu bang nge aba fi la ko ngu ru ye ka ktien ke jong blai fi don ye ka kerteng ke jong blai ong Jeremiah khat san ka khot ka ba khat riu nga dua nge ker khu ye fi ha ka kerteng u jisu nong penem amen but amen amen ngai tran ker khu fi nang ai bor ye fi pen ko ngu ye ka ktien ke jong blai pen ko ngu yel di hautrai pen rit pen dem yel di ai ba kan ka pop jo ga jing sat la ga pop jo ga jing ko ngu kan ria no da shisha kan pen rit bi yel di pin i gan bo soitan ro pen rit namar ba fi pen rit yel di khamat jo blai u soitan pen rit fi ngadwai ker khu fi utrai no pen sle fi ngi se kan do ba ko blai shi bon amen